ka parti HSPP mtagasi mga kum presiden badi secretary ringkat bat kini prano yalam ni pensai leng bajong piki media report halor kanorim jong kajing thu ne jing bom thu jong kaneka sarkar India banti yo uranium hapo kaneka state ke jongi dan mtagasi kum ka parti habang yo sngo bat ngi ui yakini ki media report kum ka parti ke baju yang scam bat ke badon ru akan norim ban bu akan manifesto ban ong no mining uranium in our state bom sya banti uranium hapo ke jelajungi temata kasi ngilele daladehi bani kendu markmat ya u director Dr. Prakhar Kumar regional director AMD yung ka North East region ka office jungi ko nang tay po no mansong kajinglay ke jungi kalong ba ngidaya kendu markmat yaki bahato na ka sarkar India kadang don em ka jingthmu ban explore lani ban extract yo doyong yo uranium hapo kaneka state ke jungi ke jala ke jungi Meghalaya tadin ke jingi kren udang wan joint chairman nin ke sihi uni u director henry ulakren saikrar ba ka AMD kalong kum ka ministry ka papait ya ke jingdon jigi marpo khandau ka bai ka state hapo ka ribu ko bai tenrei ka badai le ya gani gadai ka usul kum ka agent ni la bonong le ne kum ka bale ka corporation ka bale ya ka mining mo activity tenrei ong shai ba ka sarkar India mo bedai bat kane ka kam ka bakmi igmar bu khando kam tam uranium ka khlem don shu ha ka program jongka ka agenda jongka ban explore ki ong no further works no further exploration na ka banta uranium hapo ni ka state ki don hang take office tang na ka banta ka state of Assam ka provincial ka barki way ki state jengro ya kani ki stand committed bat ke ai ke ba ka sarkar jela jungi kala rai haka dakani ka sarkar ka bala ka muswa hapo ka jina Dr. Mukul Sangma ka strik August khat khan 8000 khan riu ba ke la kan sai batla rai ka cabinet ba kanom don shu kanu ka kalau withdraw no ya ka tu ka jing bandon ka pre mining hapo ka state ke jongi ka badon kuma sauspa R4R hectares ye hapo domyasiat ka bahaban ta hapo ka southwest Khasi Hills district te ke ka baka sarkar klarai bat khamtam ke ka baki pajba ki persha te nagaliang jongi ke MD ni stip shai ba kadon shibun uranium hapo ka ni ka jala tenrei ban ti ne ka jing thu ban ti kamdon shu adum ta kasi tenak tak daw ngi ong bai kum ka parti ngi kwa ban sai rar na marba la ka don ka jingthmu ka tin da kumai pat te kan create ru wat ya ka jinglong ka jing ta ya ka songsuk songsang bat khamtam ki seng bhalang ge jungi ki ba phi ui ki ba phi ki jueng bat ngi ka parti ki jueng nam ta ka banta ka cost jong ri ba ka chai ban riu ki try khando ka hima hangthi bat ki samla tengi ong ba nginom la ban priang dalale la rang don kanunu ka jingthmu ba phinti den phinya shakmat ka wedei bat ka kam banti yo uranium te kata ka long ka ba ngi kandu kum ka parti bat kiru ki admit Indonesia ba yes HSPDP na du ka por jong ma hopping ni ki ong tau former president jong ka parti jong fi itib ba gelong pioneering ya kani gelong champion ya ka jing pesha namar ba ki sungthu ba kani kala manura ka jingma ka threat ya ka jek mendri ka barit kumjongi tengi long well aware ya kani ka parti jong biru ba pilong pesha tengi shagrar kum ka si ba kamdon kum kata ka jik thu pat sa chisin ban le ai kum ta uranium te ngi su ngej ya kata bat ka parti ru kala shai kadar ban ong bang yeng pesha ya kata bat nginam pat yu hiru ba kandon ka kanu ka jingla ban yeda ya ka jingma ka bami nu uranium
te kumta ngi hi syakdar ka stand jong ka party ni ong haki kalong nginon we say no to uranium mining in our state. Wei SP UP Sharma udai longkum deputy director mo uladon South Nam tam hangneru udon lang ang tabat ki staff ki jong ki don ki mining engineer ki jundon jong ki ken marba tip ban wan bangi ngela da pentip te ki lawan hi da ka team jong office bat ki tu ki senior ki dan hang tu ki batre hang tu te kata syai kadar hi baru don para dok prasam jongi ba kharmu jairu budai engineer badan hak tu ke AMD te ki don sangut mene ki kren ka kam da ka team jong ka office te la syai kadar hi ki ayangi ka asuran ba ka government of India baru pen iru yangi ya ka guidebook ka ba ki tray ha ka northeast region center ka badai jong ka northeast ba udala pen i hi syai bat ki kot ki pen i ba ka keteng megalia kam somdon ha kata ka program mo bakin explore ya uranium lain no ka Assam lain no Arunachal Pradesh lain no bagi state ka northeast tungi